shisien pat ka pyndap ïa nga da ka jingkmen ïa ka ban ïoh biang ïa kane ka lad ïa ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka YouTube channel pat. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ju sngap ïa kane ka channel pat. Ha kane ka por ka subject kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka khyllipmat ka dei mano ba thaw ïa u Soitan. Bad kane ka jingkylli lehse ka lah ban, ngi lah ban don ha ngi iwei pa iwei. Bad nga ruh nga ju pyrkhat mynshuwa, katba ngam pat sngewthuh mano ba thaw ïa u Soitan. Bad shuwa ba ngin ïa leit sha kane ka subject ba ngin ïa peit kham bniah shuh shuh ïa kane ka subject, ngin ïa pyndem biang ïa ka khlieh ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me Trai ha kane ka khyllipmat. Ai ba ngan lah ban pynshai bad ngan lah ban sngewthuh ïa kane ka subject kaba nga men ïasam ha kane ka khyllipmat. Namar ka long ka subject kaba jylliew bad kaba bun na ngi lehse ngim lah ban sngewthuh bad ngim lah ban shemphang. Kumta Trai, ïarap ïa ngi ba ngin lah ban shemphang ïa ka ktien ka jong me bad ba ngin lah ban bud ruh ïa kaei kaba ngi la sngewthuh bad ngi la shemphang. Don ryngkat bad nga ha kane ka kynta kaba khyndiat naba kyrpad ïa kine kiei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nongpynim la karta. Amen. Mano ba thaw ïa u Soitan? Kane ka dei ka jingkylli kaba nga ju kylli ha ki por ba mynshuwa. Mano ba thaw ïa u Soitan? Bad lada ngi peit katkum ka Baibl, haba U Blei u dei u nongthaw jong kiei kiei baroh. Bad U Blei u la haba u thaw ïa kiei kiei baroh, u thaw kiba bha bad kiba janai. Ym don kaei kaei ka jingduna, lane ym don kaei kaei kaba sniew haba U Blei u thaw. Hynrei kumno bad mano ba thaw ïa u Soitan? Ngin ïa pule bad nga, ba U Blei haba u thaw ïa kane ka pyrthei bad ïa kiei kiei baroh, u thaw ïa kiei kiei baroh kiba bha suda. Peit bad nga na kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 31 ka ong kumne. Hadien kata U Blei u la ïohi ïa kiei kiei baroh kiba u la lah thaw ha khmih ka la bha eh. Ong mo? Haba u thaw ïa kiei kiei baroh u thaw kaba bha eh. Bad ngi ïohi ruh ba ha kaba nyngkong haba u thaw wat ïa ki angel lane u thaw ïa ki kiba bha bad kiba janai. Ngin ïa pule kane na ka kitab Esekiel ka lynnong ba 28. Esekiel ka lynnong ba 28 ka dkhot kaba 15. Ka ong kumne, kaba kren shaphang u Lucifer lane u Soitan. Kumno haba U Blei u thaw nyngkong ïa u. Um shym la thaw ïa u kum u Soitan, hynrei u la thaw ïa u uba janai. Esekiel ka lynnong ba 28 ka dkhot kaba 15 ka ong kumne. Me la long janai ha ka lynti naduh kata ka sngi kaba la pynlong ïa me, haduh ba la shem ïa ka jingbymhok ha me. Haba U Blei u thaw wat ïa u Soitan ruh, um shym la thaw Soitan, hynrei u la thaw ïa u uba janai, u jingthaw uba janai. Hynrei ka Baibl ka ong kumno, hynrei la shem ha u ïa ka jingbymhok. Kata ka dei ka jingsdang lane ka jingmih ka jong u Soitan. Te ngi lah ban ong pat, balei ba U Blei u shah ba ka jingsniew kan wan lane kan sdang ha kine kiei kiei baroh, kan sdang ka jingsniew. Balei ba U Blei u shah ïa ka jingsniew ba kan sdang? U Blei hi kumba ngi tip, ngi shakri ïa U Blei uba long ka jingïeit. Ka jinglong ka jong U Blei ka dei ka jingïeit. Ngi la ngi pule na ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 8. Shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 8 ka ong kumne. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, namar U Blei u long ka jingïeit. Ka jinglong ka jong U Blei ka long, u long ka jingïeit. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Bad ngi sngewthuh ba ka jingïeit kam ju lah ban pynbor. Bad ïa kane ngi sngewthuh bha ha ka jingïadei ka jong ngi bad ki briew, bad kiba ïeit ba thoiñ ka jong ngi. Ngim lah ban pynbor ïano ïano ba kin ïeit ïano ïano. Ka jingïeit ka dei ka jingjied sngewbha lane ka jingmon ka jong ngi hi ba ngin ïeit ïano ïano. U Blei ruh haba u thaw ïa ngi ka jingthaw, u la thaw ïa ngi ba ngin long kita kiba kyrpang, bad u kwah ïa ngi ba ngin da jied ban ïeit ïa u bad ban shakri ïa u. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. U Blei hi u long ka jingïeit bad um lah ban pynbor ïa ngi lane ïano ïano ruh, bad u kwah ba ngi ruh haba ngi shakri ïa u, ngin shakri da ka jingïeit. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Bad u ai ïa ngi ïa ka mon laitluid. Haba u thaw ïa ngi, u ai ruh ïa ngi ïa ka mon laitluid ba ngin jied la ngin shakri ïa U Blei lane ngin jied ban kyntait ïa U Blei. Namar ka jingïeit hi, ngin ym lah ban, kum ong ïa phi, ban pynbor. Haba U Blei u thaw ïa ngi, u thaw ruh ïa ngi bad ka mon laitluid kaba ngi lah ban jied. Lada ngi jied ïa kaba bha lane kaba sniew. U Blei haba u thaw ïa ngi u briew bad ïa ki angel ka bneng, um shym la thaw ïa ngi kum kito ki robot ïa kiba lah ban control the remote, ban leit shane, la ong ban leit shane, la leit, ban leit shatai, la leit. Hynrei u thaw ïa ngi ha kata ka rukom ba ngi hi ngin don ïa ka mon kaba laitluid kaba ngi lah ban jied, la ngi mon ban jied ïa kaba bha lane kaba sniew. Ngin ïa peit katto katne tylli ki dkhot na ka shithi sha u Petros. Nyngkong Petros ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 16. U Blei hi u ai ruh ïa ngi ïa ka mon ban jied laitluid ha ngi. Bad Nyngkong Petros ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 16 ka ong kumne. Kum kiba laitluid bad ym kiba pyndonkam ïa kata ka jinglaitluid kum ka jingtyllep noh ïa kaba sniew, hynrei kum ki shakri U Blei keiñ. Phi, kum kiba laitluid, U Blei u ai ngi ka mon ba laitluid, ong no, kum kiba laitluid bad ym kum kiba pyndonkam ïa kata ka jinglaitluid kum ka jingtyllep noh ïa kaba sniew, hynrei ïa kaban shakri ïa U Blei keiñ. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. U ai ïa ngi ka mon ba laitluid bad ba u kwah ïa ngi ba ngin shakri ïa U Blei. Ngin ïa peit na Galatia ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 13. Galatia ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Namar la khot ïa phi, ko para bangeit, sha ka jinglaitluid bad sha ka jinglaitluid, tang ma ba phin ym pyntrei ïa kata ka jinglaitluid jong phi ïa kaban ai daw ïa ka doh, hynrei da ka jingïeit phin ïa shakri paralok. Ong no, namar la khot ïa phi, ko para bangeit, sha ka jinglaitluid, tang ba phin ïa pyntrei ïa kata ka jinglaitluid jong phi ïa kaban ai daw ïa ka doh, hynrei da ka jingïeit phin ïa shakri paralok. Phi, U Blei hi u ai ïa ngi ïa ka mon ba laitluid ba ngi lah ban jied bad ngi lah ban shakri ïa U Blei da ka mon kaba laitluid ka jong ngi. Bad ngi peit ïa kawei na ki nuksa ha ki por ki jong u Joshua. Ha ka por ka jong Joshua u ai ka mon laitluid ba ngin jied. La ngi mon ban jied ban shakri ïa U Blei lane ngi mon ban kyntait ban shakri ïa U Blei. Ka dei ha ka mon ka jong ngi, ngi kwah ban don ha kano ka liang. Lada phi pule bad nga na kitab Joshua ka lynnong ba 24 ka dkhot kaba 15. Ka dei ka jingkylli kaba u Joshua u la kylli ïa ki khun Israel ha kito ki por kaba u ong kumne. Bad lada kam i dei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri, ïa kita kiba ki kpa jong phi ki la shakri, ïa kiba don sha shiliang kata ka wah, lane ïa kita ki blei ki Amor kiba phi shong ha ka ri jong ki, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngan shakri ïa U Trai. Phi, ong no u Joshua, ong no, lada kam i dei ïa phi ban shakri ïa U Blei, to jied phi. Ka mut ngi don ïa ka mon ba laitluid ba ngin jied ïano ngin shakri. Lada ngi kwah ban shakri ïa kita ki blei Baal lane ki blei thaw, lane ngi kwah ban shakri ïa U Blei uba im, uba long Blei u nongthaw, u nongpynlong u jong ngi. Ka dei ha ka mon ka jong ngi bad U Blei un ym lah ban pynbor ïa ngi iwei pa iwei, hynrei ka dei ka jingjied ka jong ngi hi shimet shimet ïano ngin shakri. Kata ka dei kaba U Blei, ka jinglong ka jong U Blei bad kaba U Blei u kwah na ngi iwei pa iwei. Dei na kane ka daw ba U Blei u ai ka mon ba laitluid ba ngi ïohi ba u angel u jong U Blei u sa kylla long u Soitan bad u la jied ban ïaleh pyrshah ïa U Blei hi. Lada ngi peit ïa kane, hooid ngi i U Blei um shym la thaw ïa u Soitan, hynrei dei u angel u jong U Blei uba la jied ban long u Soitan lane u nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Dei na kane ka daw ba ngi lah ban ïohi ba U Blei hi um shym la thaw ïa u Soitan, hynrei u Soitan da ka mon lade hi u la jied ban long u Soitan bad ban long u nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ngi lah ban ïa pule kane, ngin ïa phai biang na ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 28 ka dkhot kaba 13. Esekiel ka lynnong ba 28 ka dkhot ba 13. Ba ngin sngewthuh nangno kane ka pop ka la sdang. Peit, ngin ïa peit ka dkhot ba 13, ong no. Me la long ha Eden ha kper U Blei. U maw ba kordor baroh ki la long ki jaiñkup jong me. U sardios, u topas, u diamond, u beryl, u onyx bad u jasper, u sapphire, u emerald bad u carbuncle bad ka ksiar, ka jingshna ïa ki tangmuri, jong me bad ïa ki, ka jingshna ïa ki kynjri jong me bad ïa ki tangburi jong me ki la don ha me. Ha ka sngi kaba la pynlong ïa me la tayar ïa me. Me la long u kherub ba la sleh ba kah bad nga la buh ïa me kumba me la long halor u lum bakhuid U Blei. Me la ïaid sharum shaneng hapdeng ki maw ba mehding. Une u dei uei? U dei u kherub, ka mut u angel uba don ha syndah u jong U Blei bad u angel uba kah ïa ka burom ka jong U Blei. Dei une uba la kylla long u Soitan lane uba kylla long u nongïaleh pyrshah u jong U Blei, bad U Blei um shym la thaw ïa u kum u Soitan, hynrei u la thaw ïa u kum u angel lane kum u kherub uba don ha u lum u jong U Blei. Ka dkhot kaba 15 ka ong ne, me la long janai ha la ka lynti naduh kata ka sngi kaba la pynlong ïa me haduh ba la shem ïa ka jingbymhok ha me. Phi, u la thaw ïa u, u thaw ba janai, hynrei ka dei ka jingjied ka jong u ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Kata ngi ïohi ba kumno u Soitan u la sdang ban long bad u la mih ka jingmih ka jong u Soitan. Nangta ka dkhot ba 16 u ong no, da ka jingbun ka jingkhaïi jong me, me la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor bad me la leh pop. Namar kata nga la bret noh ïa me kum uba sang na u lum U Blei bad nga la pynjot ïa me ko kherub ba kah hapdeng ki maw ba mehding. Ka dohnud jong me ka la meng namar ka jingitynnad jong me, me la pynsniew ïa ka jingstad na ka daw ka jingphyrnai jong me, bad nga la bret ïa me ha ka khyndew, bad nga la buh ïa me ha khmat ki syiem ba kin shu khmih ïa me. Phi, dei une keiñ uba la jied ban long u Soitan, dei nangne ngi ïohi ïa ka jingsdang jong ka jingsniew bad ka jingsdang ka jong u Soitan. Haba U Blei u thaw ïa u angel, u thaw u angel uba janai, u kherub, u angel uba hajan tam eh u jong U Blei, hynrei dei une u kherub uba la jied ban ïaleh pyrshah bad ban ïaleh pyrshah ïa U Blei bad ïa ka sorkar ka jong U Blei hangtei ha bneng, bad ngi ïohi ba U Blei u la beh noh ïa u nangtei na bneng. Bad ngin ïa peit shuh shuh na ka kitab Isaïah. Kitab Isaïah ka ïathuh shuh shuh ïa ngi ba kumno une u angel u la hap sha kane ka pyrthei, bad ngi ïohi ba dei na ka jingsarong ka jong u u la hap sha kane ka pyrthei. Bad ngin ïa pule na ka kitab Isaïah ka lynnong ba 14 ka dkhot kaba 12. Kane ka jingkylli kaba la kylli ïa une u Lucifer lane u Lurshai. Peit, Isaïah ka lynnong ba 14 ka dkhot ba 12 ka ong ne, kumno me la hap noh, kumno me la hap na bneng, ko Lurshai, u khun jong ka step, kumno la ot noh ïa me sha ka khyndew, uba la ju pyndem lin ïa ka jaitbynriew. Te me la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur U Blei, bad ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kaba kut phang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Phi, kaei kaba jia ka long ba une u jingthaw u jong U Blei uba don ha syndah u jong U Blei u leh aïu? U la don ha syndah jong U Blei, hynrei ka jinglong ka jong u ka long ba u kwah ban long kum U Blei. Ka dei kata ka pop kaba nyngkong tam eh kaba u Soitan u la leh, u kwah ban long Blei. U ong ngano, ngan kiew shaneng, ngan long kum uba hajrong tam eh, bad ngan kiew shatei shaneng ki khlur, bad ngan long kum uba hajrong tam eh. Kata ka dei ka long ka pop kaba nyngkong kaba u Soitan u la hap, kaba u pynkheiñ ïa kawei na ki hukum kaba ong men ym ikwah, u ikwah ïa ka khet ka jong U Blei. Kata ka dei ka pop kaba nyngkong. Namar ngi tip ba ka pop ka dei kaei? Ka pop ka dei ka jingpalat hukum. Katkum ka shithi sha u Ïoannis ba ka pop hi ka dei ka jingpalat hukum. Une u jingthaw u jong U Blei u pynkheiñ ïa kane kawei ki hukum kaba ong ba kumno, men ym ikwah, u la ikwah ïa ka khet ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingsdang jong ka pop. Bad ngi tip ba ka jingsdang jong ka pop ka sdang hangtei ha bneng, bad kiba sdang ban leh pop nyngkong tam eh ym dei u briew, hynrei dei ki angel ki jong U Blei kiba sdang ban leh pop nyngkong tam eh. Lada ngi pule kane ruh na ka shithi kaba ar sha u Petros ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 4, ba ki angel hi ki dei kiba nyngkong tam eh kiba la sdang ban ïaleh pyrshah ïa U Blei bad kiba la jied ban long ki soitan lane ki ksuid. Bad ngi i ba ha kaba nyngkong ka kyrteng ka jong u Soitan kam dei Soitan hynrei u dei u Lurshai lane u Lucifer. Hynrei naduh ba u la ïaleh pyrshah la khot kyrteng ïa u ha kiba bun ki bynta. La ju khot ïa u Seiñ Tymmen, u Nongshong Noh Briew bad u Lucifer, u Nongshong Noh Briew nangta u Seiñ Tymmen bad kumta ter ter bad ngi peit ba ki angel hi ki dei kiba leh pop nyngkong tam eh hangtei ha bneng. Na ka shithi sha u Petros ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 4 kumne. Namar lada U Blei um shym la rieh ïa ki angel mynba ki la leh pop, hynrei haba u la shop arsut ïa ki sha ka dujok, u da aiti noh ïa ki sha ka krem kaba dum tliw tliw, ba u la ri noh ïa ki ïa ka jingbishar. Ong no, lada U Blei um shym la rieh ïa ki angel mynba ki la leh pop. Ka pop kaba nyngkong tam eh kaba la leh ka dei, ki dei ki angel kiba la leh pop nyngkong tam eh hangtei ha bneng. Kata ka dei kaba ngi ïohi ba kumno ka pop ka sdang nangtei na bneng bad u Lucifer u dei uba sdang nyngkong tam eh ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad ym dei tang u Lucifer hynrei ngi shem ba wat kiwei ruh ki angel ki la ïa bud ïa u Lucifer. Ki don bun ki angel kiba la bud ïa u Lucifer ban ïaleh pop pyrshah ïa U Blei bad ban ïaleh pyrshah ïa U Blei bad ngi shem ïa kane na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 12, kaei kaba la jia haba u Lucifer bad kiwei pat ki angel ki la ïalum hangtei ha bneng ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, la ong ba ka la don ka jingïaleh bad ka thma hangtei ha bneng bad ka la don hapdeng ar ki kynhun kiba la ïakhun ban ïaleh thma hangtei ha bneng. Ngin ïa pule na kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba 7, kaba ong kumne. Bad ka thma ka la long ha bneng. U Michael bad ki angel jong u ki la ïaleh thma ïa uta u ïak jakor, bad uta u ïak jakor bad ki angel jong u ki la ïaleh thma. Phi, hangne uno, u Michael bad ki angel jong u ki la ïaleh thma ïa uta u ïak jakor, bad uta u ïak jakor bad ki angel jong u ki la ïaleh thma. Phi, ki angel ki jong u Soitan ruh ki don, kiba la bud ïa u Lucifer ruh ki don. Nangta ong no, hynrei kim shym la jop lymne ïa ka jaka jong ki, ym shym la shem shuh ha bneng. Nangta ka dkhot kaba 9 ong no, te la shop noh arsut ïa uta u ïak jakor bakhraw, uta u Seiñ Tymmen, ïa uba la khot u ksuid bad u Soitan, uba shu shukor ïa ka pyrthei baroh kawei, la shop noh arsut ïa u sha ka khyndew, bad ïa kita ki angel jong u la shop noh arsut lem bad u. Ym dei tang u Lucifer marwei hynrei lada ngi pule shuh shuh ngi shem ba ki don shibun kiwei pat ki angel kiba la shah ban shop ryngkat bad u Lucifer nangtei na bneng sha kane ka khyndew, bad kine ki dei kita ki Soitan lane u Soitan lane kiba trei ïa kino kino ki kam kiba bymman, bad ïa u Lucifer la khot u nongshong noh briew lane u nongpynïap briew naduh ka por kaba mynnyngkong. Bad balei pat lada ngi peit, haba U Blei u dei u nongthaw, u nongpynlong jong kiei kiei baroh, haba u Soitan u la pyrshang ban leh pop, balei ba U Blei um shym la pynïap noh ïa u Soitan ha kato ka khyllipmat hi, ba kane ka jingsniew lane kane ka pop kan ym roi shuh? Lada U Blei un jin la pynïap noh ïa u Soitan ha kato ka khyllipmat hi, nga tharai ka pop kan ym ïoh ban wan ha kper Eden. Hynrei balei ba U Blei um shym la pynïap ïa u Soitan lane u Lucifer tang shisien sdang ban leh pop? Ngi tip ba lada U Blei hi ha kato ka khyllipmat tang shisien leh pop u Soitan, un jin la pynïap noh ïa u Soitan, nga ngeit ba ki jingthaw ki jong U Blei bad ki angel bad ki briew ki jong U Blei, nga ngeit ba kin shakri ïa U Blei ym dei shuh da ka jingïeit, hynrei da ka jingsheptieng. Namar balei? Tang shisien leh pyrshah, la shah pynïap. Bad ki sheptieng balei? Ba ïoh shah pynïap, bad kin shakri ïa U Blei ym dei da ka jingïeit, hynrei da ka jingsheptieng ïoh ki shah pynïap. Dei na kane ka daw U Blei um shym la kwah ba un pynïap noh ïa u Soitan ha kato ka khyllipmat hi ba u leh pop, hynrei u kwah ban ailad, ban pyni sha ngi ki jingthaw jong u ba U Blei hi u dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei ïa ngi ki jingthaw jong u, bad u ïai khot ïa ngi, bad u ïai kwah ïa ngi ba ngi hi ngin phai sha u. Bad wat la ngi ha ka jinglong briew ka jong ngi ngi leh pyrshah ïa u, hynrei U Blei u dang ïai khot bad u dang ïai khot ïa ngi ba ngi hi ngin phai sha u. Lada U Blei un jin la pynïap ïa u Soitan ha kato ka khyllipmat, nga ngeit ba ki jingthaw ka jong U Blei, kin shakri ïa U Blei ym shuh da ka jingïeit hynrei da ka jingsheptieng ïoh kin shah pynïap. Dei na kane ka daw ba U Blei um shym la pynïap noh ïa u Soitan ha kato ka khyllipmat hi kaba u la leh pop. Bad u ailad ba un ïohi, ba un pyni ïa ka jinglong kaba shisha ka jong u Soitan bad ïa ka jingthmu kaba shisha ka jong u Soitan. Bad ha kaba kut ngin sa sngewthuh ba U Blei hi u long uba bishar hok bad uba leh ïa kaei kaei kaba dei hok katkum kaba U Blei u la leh. Te kata ka dei na kane ka daw kaba U Blei um shym la pynjot noh ïa u Soitan tang shi sdang ban leh pop. Bad ngi ïohi ha kane ka sngi ka jingkyntu ka jong nga ïa ngi pat ha kine ki sngi, U Blei hi u kwah ïa ngi ba ngin shakri ïa u bad ba ngin mane ïa u. Hynrei u Soitan ruh u don la ka jong ka jingthmu, u kwah ba ki jingthaw ki jong U Blei kin shakri ïa u. Lada ngi peit ha u Isaïah kaba ngi la pule mynne, u ong kumno, ngan kiew shaneng ki khlur, ngan long kum uba hajrong tam eh. U kwah ban ïoh na ngi ïa ka jingmane. U Soitan u kwah ban ïoh ïa ngi ïa ka jingmane, bad U Blei u dei hok ban ïoh ïa ka jingmane ka jong ngi. Te ka shong ha ngi pat, ïano ngin jied, ïano ngin shakri. Namar U Blei u la ai ha ngi ïa ka mon laitluid ba ngin jied ban shakri ïa U Blei lane ïa u Soitan. Lehse ngi lah ban ong ha kine ki sngi kiba mynta ki don shibun kiei kiei kiba ha kane ka pyrthei. Lada ngi peit ha ka jinglong Khristan, ki don shibun ki balang ha kane ka pyrthei kiba ngi ïohi, ki balang Khristan lane ki bun ki jait niam kiba don ha kane ka pyrthei. Hynrei ngan ong ïa phi, ha kaba kut hi ka jingïaleh ka dei tang hapdeng U Blei bad u Soitan. Ïano ngin jied? Lada ngi jied ïa U Blei, ka mut ngin don ha ka liang ka jong U Blei. Lada ngi jied ïa u Soitan, ngin don ha ka liang ka jong u Soitan. Ym don lynti pdeng ha kane ka jingim ka jong ngi ha ka pyrthei. Ngim lah ban ïoh ka lynti pdeng. Bun ki briew ki ong kumno, lehse ngan ym jied ïa U Blei ruh bad ngam treh hi ruh ïa u Soitan. Lada ngim jied ïa U Blei, ngi la don lypa ha ka liang ka jong u Soitan. Ha kane ka pyrthei hi don tang ar tylli kiei kiei kiba ngi lah ban jied. Kumba ong ïa phi, ngi lah ban jied ïa U Blei lane ïa u Soitan. Ngi lah ban jied ïa ka jingshisha lane ka jingbakla. Ngi lah ban jied ïa ka jingshai lane ka jingdum. Ngi lah ban jied ïa ka lynti kaba kloi lane ka lynti kaba khim, kiba U Jisu u la dep ong. Don tang ar tylli kiei kiei kiba ngi lah ban jied. Ka jingkyntu ka jong nga ka long ba ngi hi kum ki briew ka jong U Blei pyrshang ban jied ban shakri ïa U Blei, bad ngi dei ruh ban jied ban shakri ïa U Blei, bad ba ngin ïaid ha kata ka lynti kaba khim kaba U Jisu u la ong ba ka lynti kaba kloi kaban lam ïa ngi sha ka jingjot, hynrei ka lynti kaba khim kaban lam ïa ngi sha ka jingim. Kata ka dei ka jingkyntu ka jong nga ha kane ka khyllipmat. Hooid, ngi sngewthuh ba kumno u Soitan u la sdang bad U Blei um shym la thaw ïa u Soitan, hynrei ka dei ka jingjied ka jong u ban ïaleh pyrshah bad ban long ïalade, ban pynlong ïalade kum u Soitan. Ngi ruh ha kane ka sngi ba mynta ka dei ka mon laitluid ka jong ngi lane ka jingjied ka jong ngi, ïano ngin jied, ïano ngin shakri. Dei ha nga ha phi ba ngin rai ïano ngin shakri, ïa U Blei lane ïa u Soitan. Ngi kwah ïa ka bneng lane ïa ka dujok, ka dei ha ka jingjied ka jong ngi iwei pa iwei. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien kiba khyndiat na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.